Kajing ai bat kajing et ba ka U Blei u Jesus Christ pi hagni ka step. Ya jingpuson na ka ktien ka U Blei. Ginyo pule na ka shithi ka bandingkong jong Petrus ka lanong ka baar ka dekat ka bakat we. Ko heba e nga kerpat ye pi kum kinong wan ha bat ki pilgrim. Ban kendia no na kita ki jingkwa brai ba kenjado. Kiba ialeh thma ya ka mynsiem. Kani kalong ka jingpan kan mau ka kodor hadu kata-kata. Pun sien ha ka jingay lenti jong ka jingem ni klan. Palapan kan mau ngi ha ka ni ka step lengba ka ni ka ktien. Bangilong tang kinong syong basa shipo ora ka ni ka pertai. Bat ngilong ru ki pilgrim. Lani kinong yai lenti. Pan poi sya kata ka jaka kaba U Blei ulapan kre junom na ka benta jongi. Ten na ka benta ka ni ka jingyai lenti. Ngisong thu ngiya kendo shibon ki jing bat ki jing penshoy ha ka jing Long kumba unong yai lenti haba uyaj ka lenti lani ka surok kaba uyaj kam long bet kumju. Kadon kaba kedor, kadon kaba kiu, kadon ke bahiar, kadon ke jaka ke basniu, kadon ru ke jaka ke babha, kadon ke jaka ke bamadan, bat kadon ru ke jaka ke bathem, bat ke bakalan. Tadena kita kedau, ha ke bakinja mynsiem ru ngidon kam ban snotho, baka jingem ha ke ni ke perthai, kalong shisha ke jingyai lenti, bat ke jingishem ke bangyem jupoi perkhat. Lani ki bam juja ki por pergi snam ki blalek no. Tien ringin am so pala. Balada ki ke batamai ki wan ja ha gijingem. Lada ki ke bangem shim lakmi lenti ki wan ja ha gijingem. Kin mau bagade gijingya lenti. Apa piya lenti pinam la banyai na kaju shikaju ka lenti. Ka lenti ga yapher na kawai shakawai pan. Te namar bangilong kinong yait lenti, gilong ki pilgrim, ktien ka U Blei ka kentu yangi, bangin kendia no na kita ki jingkwa brai ba kenjado. Ka jingkwa brai ba kenjado ka don ha ka jingem baman lagasngi. Ka jing tait, ka jingkwa ya ka bapenhon ya ka do. Kajingkwa yak ke bala syukur no dagadi ka khmat. Henry ka ktien ka U Blei ka ai ka jing maham. Bagani ka jingkwa brai ba kenjado. Ka longken ka ialeh thma ya ka mynsiem. Ka jingkwa brai jong ka do ka ialeh persha ya ka mynsiem. Hoi ngimla ban lait ka don ka jingkwa brai ha ka do. Henry ngidon kam ban job lara kam don ke jingkwa nginam la ban ong bagade ke thma. Henry ba don ke jingkwa brai jo ke do ken mau na mar bagade ke thma in hap ya ke ban ialeh bat ha ke thma ka don ke por ngi mi snam bat ngi ur ngi mong ngi mensaw. Henry what I bagani ke mynsiem kan yap no tang na ke benta jong ke ni ke do. Ti ha ka jingaleh ni hab banyale hadu banda misnam kumba ong unong tho shikinong Hebrew. Ti dene ta ka daw ha ka di sngi ko menta ken mau ba ka jingko abra jong ka do hi ka don ka wei ka jingtmu ka ta ka long ban penyap no ya ka mynsiem. Lani ban numpen poi ya ka mynsiem shaka thong ka Blei labo. Ken mau ba ka ni ka perthai ka pangiem ngiem ha ka do ba ka ni ka do kalong tang shipor, Henry ka mynsiem kalong shaki bom jukon. Buru syaitan bon sien uju penon kam ya kani ka do na ka benta ban ialeh thma persha ya ka mynsiem. Henry ha kani ka sngi ka bamenta. Kumta ka ktien ka U Blei ka kentu yangi bangin kendia no na ka jingkwa brai ba kenjado namar ba ka ialeh thma ya kani ka mynsiem. Ti U Blei ka jingsok long rengkat bat pia kani ka sngi baru ka we. Perbuatan klet, U Blei u jepi, kumba pilong. Amen.